Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kawai kabingi keren baha menta ka janmit haka review meeting, lai beji, hadin bangi yo yak report badon kisniang, ki baklat, hakini kitayau, ki balalej no barok. Bat ngiyo jingtip bakum bakasan teli ay kisniang ki klat. Nakaliang jong ka office u district veterinary officer Juwai. Rengkat bat ka tim ke jong ki. Kilalej siya ka jaka ka bangitip ka snong lamin. Bat la shimru ya ki sampel. Na ki katu kaniteli kisniang. But yakin ki sampel lapha siya ka Northeastern Regional Disease Diagnostic Laboratory Khanapara Guwahati. But ya ka report jong kini ki sampel ngidang ap hadu menta namar yakan ni ka report hapha siya ka Sarkar India lada day bakalong negative nila kalong positive. Namar bangi suspek ka jingpang ka bapoy ha ka snong lamin na kabenta kisniang gadai ka bangi ong ka jad jingpang African swine fever. Sengo bahawat ia sutu bakla ka flu bat ka fever ka per ka African swine fever. Te hadu menta kumong pi ngidang ya up ia kata ka report ia ka result. But ending layo ya kata naga government of India ka Sarkar kan sashim ka karai ka bakadai banle nang ni syakmat. Tenrai kum ka measures ki corrective measures ki preventive measures na kabenta banyada ya kejing sapriang une suspected kenyang jingpang. Nakaliang jong ka veterinary department kila don menta ha kani ke snong lamin bat kila monitor nang ta kila le ya kani ke disinfection ki injection ya kitu ki wei pat kisniang bat kumju ki pelong ka meeting rengkat ru ka kenja workshop ke jinghikai ya kitu ki baris niang kenang bakin sngotu kumno ban pikir na ka jing sapriang uta uknyang jingpang bat ha jo kapor ngi advice yaki bakis ngau baha yamenta sipor ban nembam dos niang lani ban nempat od dos niang hadu bangin dayo ya ka report la ka de sisya kata ka fever ne kam de ka fever kata ka de ka wei ka benta ka ba ngi ya kren bat ka bangila airu susu ya ka direction ya ka veterinary department rengkat ya ka district administration bakin nangle ya ki kam nang ni syakmat.